proverb là nong ka ba shipho ka jing hi kai shpang ki jing le ba pha mat ki jing le basnio ki proverb u Solomon u khun u bastat u palong u kpa u bakmen hende u khun u babiet u long ka jing khia yala ka kmi ki jing kan show ka jing bamman kim pan man tai ai hende ka hok ka palat na ka jing yap utrai unom sha ya ka men sim jong u ba hok man thangan hende u shop no ya ka jing kwa jong u bamman u kalatuk uta u baterai da kakti ka ba alhya hende kakti ka baterai minat ka penrius pa uta u balum man liur ulong u khun u bastat hende uta u bayo thia ha ka ayam on ulong u khun u ba pan le ran ki jing kar khu ki dan ha ka khle jong u ba hok hende ka jing le ju bor ka tap ya ka shintur jong u bamman ka jing kan mau ya u ba hok ka long bala kar khu hende ka kerteng jong u bamman kan puun u bastat aka do nut un pediang ya ki hukum hende u riu biet blap blap un kolon uta u bayat bej u yat scam hende uta u ba pandor ya la kalenti on itu ya u uta u ba khap rep dala ka khaman u palong ka jing ngosi hende u riu biet blap blap un kolon ka shintur ka ba hok ka long ka pukri ka jing im hende ka jing le jubor ka tap ya ka shintur u bamman ka jing shun ka panroy ya ka jing ya khajia hende ka jing yet ka tap ya ki rengkang baro hakir miang shintur jong u badon ka jing sngo thu ju shem ya ka jing start hende u ding sempat udon ya ka ingdong jong u basuda ka jing shampang ki briu ki bastat ki kan shaw ya ka jing tep hende ka shintur jong ba biet ka long ka jing panjat ka bahajan ka spa jong u bariu spa ka long ka shnong ka bas khem jong u ka jing panjat jong ki baduk long ka jing kardu jong ki ka jing tre jong u ba hok ka lam sha ka jing im ka jing ni jong u bamman sha ka pop ulong ha ka lenti ka jing im jar u bas ngap ya ka jing sneng hendre uta u balandet ya ka jing sneng u bakala uta u babure ya ka jing shun udon kirmiang shintur ki balam ler bat uta u bakren siar ulong ba biet ha ka jing bun ki kitin judo ka jing rengkang hendre uta u bakhang ya la ka shintur ule stan uthle jong uba hok ulong kum karupa balakan sai kado no jong uba man kadon kam tang khendiat kirmiang shintur jong uba hok ki pisaya ki babun henre uba biet un yap namar pakardo jing shampang ka jing karkhu utrai ka panriu spa bat palang ka jing snew bat ka long kum ka jing le sngo bhaya ubiet ban le bamman bat long kum ta ka jing stat ya ubriu uba shampang ka jing shep ting jong ubang man kan wan ngat ha u bat ka jing kwa jong uba hok wan ai habakal erlang thari ka yat ubang man don shu hanre uba hok ulong ka nong rim ka baju nam kum ka sir kaya ki beniat bat kum ka tedam ya ki khmat kum ta long ujai pede ya ki ta ki ba pha e u ka jing shep ting ya utrai ka pan slam ya ki sngi hanre ya ki snem jong ubang man on panlingkot ka jing karmen uba hok kan long ka jing kemen henre ka jing khmi lenti jong ubam man ka du no ka lenti utrai ka long ka kut pas kem ya uba ben henre ka long ka jing panjat ya ki nong kam ki bam hok ya uba hok anam pan khi la no ru henre ubam man un om yo shong hakari ka shintur uba hok ka penmi ya ka jing start henre ya uthlej uba mutlab on ot no karmiang shintur jong uba hok kitip ka ka ban pediang hun henre ka shintur jong uba man ka keren ya ka jing mutlab